ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hapdeng ka jinya lenti ka bajuat ka Jets 24/7 ka balong ka bike taxi aggregator ka banengkong agani ka jala Meghalaya khaddo yawai kala yo ya ka permit na ka SORKAR jala lengba ka office jong u district transport officer jong ka East Khasi Hills district ban pen sedang no ya ka jingkamai daki tuk ban pen suk ya ki NONGLEIT NONGWAN hakum kani ka juk ya be por bat ka juk bon kam ki ba. Ya ka Jets 24/7 ka ba ay jing syakri leng bagi tuk arsyaka. Da ka ba kipat ba NONGLEIT jinglet kila ban penon kam yau mobile app ka ba lakli da usam la pen scam lang W Uria kum managing director. La pelat pat ba da ka editor jong ka kot khubor The Shillong Times. Ha ka khat khandai tarik unailar arhajar arpulai ha Shillong Press Club. Ha ka jing yakren bat ka bate CTV. Samla pen scam lang W Uria ulayatu. Baka Jets 24/7 kala yo ya ka permit na ka SORKAR ha ka shitarik uleber arajar arpusaw bat menta kum ka kenhun ka ba ai jing syakri ya ki pat ba kala la ban pentulun syakmat ya ki jing syakri sya ki pat ba ha ka let kawan bat ka ra ka rong ha ka leng ka nong ba Shillong ya ba de ba ka permit te kum kalong men shitarik uni banai menta kila isu na kalyang ka DTO te mentangi la kini ki petrol scooter kila yo ya ka permit bat kila la ban kamai te kumbakalong mentan markani ka proses kadang ya te ngampat tip kat nu apat yo ra ki numbers kat nungut andre pat long ya first permit holder te ngila yo ikendu ngila khot kenang last time te ka permit long ngila yo kan te habide ba kata te kumba nya la tip bro ni de ki legal aggregator bala license government te sin bala license government tingi habanya bun ki procedures shapang inyo ekanika license te ka jingyo ek license kamut ba ngila penbiang ngila go through leng babon ki procedures meng sayo ekanika license tinga trai ki baru ki la ban shania ingi nomor ba ngide ki legal aggregator and at the same time ru ilong 100% local agabayde ba safety ru nakaliang jumiru ngila ya ngila ya kat bang ngila penbiang lon amar ba syaba finwan hakani ka ban register ban ngiru pihak banya bun ki procedures hakabide bat ki court kisla ki driving license jong fi hakabide bat ka most importantly ka police verification su pihak banyo te kalong humta te hakabide baru application su da fi la lej how app jongi kidon ki helpline numbers filong kanuno bala long very ka emergency ba fiat ban call shangi fila don helpline at the same time ru kadang ka complaint sections ki ba long ki minor any complaints suggestions fila ban le how to app he bangila integrate te fila habide bata te habide bat safety more habide bat safety ru the people don't come you apps ngi long ngila ban track if at the same time the a pick up if a drop off if at the same time once we shong haka ride like fila ban check ya ka profile jong u riders jong fi uday a kerteng you number plate like kabun ha ka safety habide bat la people don't come ka service jong habide begini kistan hoy ka don hi ka jing yakran sharum chaneng habide kistan namar ba kumangi ngi kum ki legal aggregator
habang iyo ay license ngi abandon ka parking area kan kumbalong menta ka don ka parking area hajau lualan snelin ka bala apru long bala nga dep submit bala sya ngi bangin penan kami kata ngidang persyang hi banwat sewe ru kumbalong menta lebih ayo kum sekiwi kum sa maybe ngi kwai kum sa nong thamai laim kra maybe laban te ngidang persyang hi kum sa sethi setha nigram seru ngidang persyang te kumbalong menta pa like kanang don be ajau lualan snelin kan kat kum direction te like kilong yangi ba di ban persyang hi ban wat ki jaka parking kumbalong menta te ban kum hayo PB nomor kam di ka basok ban yo kan plus ka di commercial area te ngirang persyang tang ba do menta te ngi patla ke ban manage ya kata ka parking area hakabidi ba ka door te kum bapitep yangi like approve it na government ngi ya bikat kum ka fair charge ba na government ni kan aga jikapat jonga ya ki ba kalong ba da long ka bala ka ba file be online namar ba habide ba ka online namar file online ka don ka safety ngila ban track na dong sedong ya phi na banta ka jong phi but at the same time ro ka door ka kham ban compare gitu offline te ka door ka kham iu namar bagi di government approve fair charge ka kham dunai ma ka door pio ka door ka batat safety ro ka don nga kerpat ro ya ki kini ki parlok ma ki riders ki ba kamai menta claim permit long claim ki aggregator like ki badai ki license aggregator nga kerpat di ki ba kin ya akalenti ka badai ba kin wan sakmat ba kin dalit le ka permit kenang ba ki baro ru kin long be kat kum kaan ba kan long kalenti ka ba ba ka ba bed ba ka badai kan tengah kerpat di ki nga kerpat snuret ba kin subah ba kin lech sya kalenti ka badai. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center